Ka ophis jong u District Horticulture Officer, South West Khasi Hills District, Mawkyrwat, ka la pynlong ïa ka exhibition cum crop competition ryngkat ka jingrakhe ïa ka World Bee Day ha ka 19 tarik bad ka 20 tarik u Jymmang 2023 ha madan jong ka Mawkyrwat Presbyterian kaba don hajan jong ka Mawkyrwat Community Hall, ha kaba u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, uba long u MLA ka thaiñ, u la long kum u kongsan, katba u Bah Karnes Sohshang, u MDC ka thaiñ, u la long kum u symbud kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang ruh u D Syiemiong, District Horticulture Officer, South West Khasi Hills District, bad kiwei de ki ophisar sorkar. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban pynlong ïa ka jingïakop pynïnam da ki nongrep ïa ki umngap, ki umsoh waiñ, ki soh, ki jhur jyrngam, ki syntiew kiba bun jait na ki nongrep bad na ki kynhun bapher bapher kiba la ïa wan shim bynta shitrhem ha kane ka sngi kyrpang jong u ngap. La sam ïa ki syrnod bad ki khusnam sha ki nongjop ha ki jingïakop bapher bapher. U ngap u donkam ïa ki syntiew, te ngi ruh ngi donkam ban itynnad ïa ka kper, hynrei u ngap u donkam ïa ki syntiew. Namar kata ka long kaba donkam haduh katta katta ba ngin don ka study ban tip ïa uno u jait syntiew ha kaba u ngap u donkam. Ka long kaba donkam haduh katta katta na department, nga kwah ban ai jingmut ba phi dei ban don ka study ban tip ïa kino ki jait syntiew ha kaba u ngap u sngewtynnat ban dem, ha kaba u lah ban ïoh kjit, ban ïoh jingbam, ban ïoh um na kita ki syntiew, kan long kaba bha ban encourage ba ki nongri ngap ki dei ruh ban thung syntiew. Wat la ngi ong ba ka long kaba bun kam, ym lap shuh ban pynlut por ha ki jingthung syntiew namar la ri ngap. Hynrei lada don ha kaba phi tip ba uta u syntiew u dei ba donkam na uta u ngap, ka la donkam ban ri khnang da kata ka jingmut ban ai jingbam ïa u ngap da kaba thung ïa ki syntiew ki kper, khnang ba kita ki ngap kin sngewkmen. Hynrei lada ngi shu sngewkmen ban shu ïoh ei ban shu leit beit ha dong ngap, ban leit khlong ngap, khlem da pyrkhat u ïoh bam na ei u ngap. Bad lada ngim ai, lehse kan poi ka jingeh ha kaba ka production kan ym don shuh, ha kaba uta u ngap um ym lah shuh ban pynmih ngap lada um ïoh shuh ka jingbam, lada ym don shuh ki syntiew. Ka long kaba donkam haduh katta katta. Kane ka advice jong nga ïa ka department, ha kaba phin leh ïa ka study kino ki jait syntiew bad ban encourage, ban ai shuh ka jinghikai ïa kine ki nongri ngap ha kaba kin thung ruh ïa ki syntiew. Ki nongrep ki long ki nongai bam ïa baroh u khun bynriew ha kane ka pyrthei. Bad lada u nongrep un sangeh noh ka rep, kata ka dei ka jingsdang ha kaba ka pyrthei kan sa ïap thngan. Lada baroh ki nongrep kin sangeh noh ïa ka rep, kan dei kata ka jingsdang, ka khlam bah ha ka pyrthei ha kaba baroh ki briew kin ïap thngan lada ym don shuh u nongrep. Namar kata to ngin sngewsarong ba katba dang don ma phi ki nongrep, phi dang lah ban pynim ïa kane ka pyrthei. Lada kan rung kane ka mynsiem nalor ka jingdonkam jong ka jingkyrshan ïalade ban ïoh pisa da kaba ngi die ki mar rep jong ngi, lada kan rung sa kane ka mynsiem ban ong ba ngi dei ki nongpynim ïa ka pyrthei, kan long ka jingsngewhun haduh katta katta. Ka jaka bad ki synduk ki dong ngap kiba u la buh. Bad nga la kylli shibun kiei kiei nangta, kumno ka jingri ngap bad kumno ka production, kumno ka, kumto kumba i la batai. Bad nga sngewsarong ban ïohi ba uwei na ki nongrep jong ngi u la lah ban pynpaw ïalade, la wanrah ïa ka district ka jong ngi, ka la pawnam. Kiwei kiwei ki nongrep ngap ruh ym dei tang Bah Tukin, Bah Tual nangta hapoh Euro, hapoh Tanai, kiwei kiwei kiba ngi la pynpaw. Bad nga sngewkmen ban ïoh ban ai jingmyntoi ïa ngi kumno ban ri ngap. Nga ruh imat ngan sa sdang namar nga la rem election mynta, te nga la don ka por ban rem ri ngap. Ngan sa sdang noh namar nga la ïoh jingtip mynta. Bad nga ai khublei kyrpang ruh na bynta i Kong Rangita Syiemlieh. Nga te nga la poi ha ïing jong i, nga la poi ki jaka rep. Ym dei tang poi nga ïoh bam man ka por, ki soh ki jhur katba ka dei ka por ba pynmih. Ka dohkha ruh nga ïoh bam. Mynnin ruh nga la wan bam dohkha na pung jong i. Bad nga ïohi ïa ka jingtbit, ïa ka jinglah, ka jingminot bad ka jingtrei shitom kumno ban pynroi ka rep ka riang.